Kasengkur Bare East Giant Hills District kaladawan ka menteri katran ka koi ka kya ka jela bantok kit mardor halor ka jingyap ka kong penche Bare ha maternity and child hospital juwai kapala jia ka South Rik Jilio ngi Kasengkur Bare East Giant Hills District ngi dap da ka jing sngo si bar ka jing sngo kya halor ka jing khlat ba khlamde por jong ka kong penche Bare kabasa ha jala phet bri sutnga club perdung East Giant Hills District hapo katika hospital laong Kasengkur Bare hakashiti shaka menteri bala IT lingba deputy commissioner ka West Giant Hills District hakasantrik jilio hapo ka jingalam o president ma finance Bare nalor ki wei ki dekat kakur halor ka ne ka jingjia kakur kala dawa badeban pelong ye ka jingto kit ka bakloi bat baklam sha liang ban pentik na ye ka jingshisha halor ka ne ka jingjia ka basngosi laong Kasengkur bat benrap balada lap ya kanu kuno jingbam shimkhia hakaliang ka koi ka kya deban shim ya ka jingpan shitom ka bating e katkom ka an persya ya ki badan kti kam di nongelam yang ka Kasengkur Bare natana Eastern Hills wan hini ni bentau laili yechemi wa kiniki wa hijin wasam yang i kini ko wa daklat ko dai dawi wa ki nok sumar duduk ki nos ki doktor ki mekanika hospital mem chimkhia gi ya kini ki jinga ki wa ki waduk khamtam ya ki wakha ki pun ki wan cha sumar ini mem chim serius gi dai penban cha keno cha kenta gi ha ki nong penyak yang kini ka hospital te halor kate ka nong rim ki kam ki nong yalam UM natana Eastern Hills District Kasengkur Bare ai warok kawi wa da chimila ya kani ka lat ha ka wa penrem jur ya kani ka jingle torti yang ki nokre yang kani hospital kerpat ya ki bor ki wa halor wo chimkhia gi bat wo pencitam ya kini ki nongerap hejing sekian uman ki nongerap ne mentah ki wa kuyut wasap rai penban mendapo ini mem chim serius ki ya ketika kam ka wa kita uchim ki kama yo jingsnya yo jiti benagaliam ki wa hayung wasam la wa wat dadep ki bu bu pendi ya ketika dawai wo yo chwa wo sumar ya ketika wada khalat henre tan hadu wada khalat kula mem yo go mem wila inos doktor ibu wanmi saka ne benta bu pa yo ya ketika jingdom cuman ka hejing itu wa kini ki jingstom ki waka em go wan go saka ni ka hostel te to ijin penche nakaliang yi kam ginong elam ki wa Hakmat kiwana tayo na po is Giant Hills. Ito